Khnang banlabi ke jingshisha halor ke jingduna hapoh tnad MeECL ke United Democratic Party ke kren shai donkam bandon ke jingtohkit ke laitluid lane ke independent inquiry. Haka arp kunai trik BIANG ke seng UDP hapoh ke jela Muhammad baling do president klalej ai de ke shithi UJOR menteri rangba ke jelau konot ke sangma bandawa na ke sarkar jela bakade banthung de ke jingtohkit ke laitluid halor ke kinram kibami hapoh tnad MeECL kumbala ke do de kibriong. Ibanlap ya kita jingshisha lana kita ka allegation to bagi beliau ki kedau ya ka jingduna hapoh corporation padan kam bandan ya ka inquiry kam datang ka inquiry ngimla ban sukudau direct bau taw long taw bulok taw. Uba medba ulo ang ba omla ban jukenno lada omla be ke jingshisha na kata kadau don kam ke jingtohkit barha ke ju kapor ban penbej kita ke jingduna lada don Nak dawa ba ka independent inquiry they ban conduct immediately haka bagi kam juga corporation kalkum kitu kimat kiba ki point kiba nakaliang jonga nakaliang ka party ngila highlight number 1. Number 2, lada kene ke inquiry team ka don ban lap susu beyond that also nakaliang jonga nakamanta ka jingpen baik ya ka corporation nga pediang suha haka bagi berkata nama kitu kilong kijingtip kat bangi yo ban lum man lang ke nak kata kadaw nga soban ong ba hadin ba ka inquiry report ka don kam la kalong yanu but hangno ban penbet de ban penbet. Uba medba ula penpauru bagi jela barokwe ke shania tangah katrat MeECL na kabenta ka boarding kumta don kam kirki ban le ai khnang ban la ban penyaj bedno ya kani katnat Kawan nakalian ka state ngi don kam ngi shania tangah katai haka bede bat ka jing ai boarding ngi kum ka state barokwe de ka jing penyaj jong katai ngi layu inadung mensua but ngam smoba kalong ka ba ngidang long ya ka ban up banang pentulun kumtai suntai padang kam ke inquiry banga so ban ni ba u head angtai lele ulari banong na uwe uban pe tik tang ka kamang tai na ka bantawan penyai bit benar tik